U dkhot barim jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri, u Dazarat Tirkey, u la leit ïuh kjat ha Circuit House ha Ampati ban ïakren bad bun tylli ki komiti Durga Puja jong ka West Garo Hills kum shi bynta jong ka Ek Bharat Shreshtha Bharat mynta ka sngi. U Tirkey u la ïakren bad ki nongmihkhmat na bun tylli ki komiti Durga Puja, ha kaba la pynleit jingmut halor ki kam kiba ïadei bad ki riti dustur jong ki, ki jingeh bad ka bynta jong kine ki jingrakhe, ha kaban kyntiew ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka imlang sahlang bad ka jingïatylli ha kane ka thaiñ. का जो सुप्रीमो है, हमारा यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर मोदी साहब जी का आह्वान है, एक भारत श्रेष्ठ भारत। Ka Meghalaya State Legal Services Authority mynta ka sngi